Ka Khasi Students Union Laban Circle mynnin ka sngi ka 13 tarik u Jymmang 2023 ka la leit jurip ïa ki dukan bam bad dukan dih sha kiba don ha Laban, Lumparing, Lumshitsngi bad KOR. Halor ka jingkhuid jingsuba jong kine ki dukan bam, hadien ba la ïoh jingujor barabor na ki paidbah ba kine ki dukan ki long kiba torti haduh katta katta bad bun ngut ki ju ïoh pang man ka por lada bam na kine ki dukan. Ha ka jingjurip jong ka seng ïa ki 27 tylli ki dukan bam, la lap ba bun na kine ki dukan kim shym la don ïa ka license na ka FSSAI kaba shah ïa ki ban plie bad die ïa ki tiar bam bad don katto katne na kine ki dukan ba la lap ba ka jingjaboh ka long kaba ishyrkhei haduh katta katta ba ka seng ka hap ban khang khyrdep shuwa ïa kine ki dukan katba kim pat lah ban pynkhuid katkum ki kyndon ba la buh ha ka FSSAI. Kine ki long ka Apayani Tea Stall ha Laban, Babua Tea Stall ha Lumshitsngi, Dada Stall ha Red Cross bad Ruma Das Tea Stall ha Last Stop. Ka seng ha kine ki sngi kan phah ruh ïa ka report jong ka jingshem jong ka ha kaba ïadei bad kane ka jingjurip sha u Food Inspector FSSAI bad u Myntri ba dei peit. Ka seng ka kyntu ruh sha baroh ki dukan bam ba kin long kiba leh khuid bad ki tiar bam khnang ba kan ym ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Sikandar মির্জা যে এত সহজে মেনে নেবে আশা করিনি। মির্জা সাহেবের কথার প্রত্যুত্তরে জবাব দিল। কি আর করবো বলো, ছেলে মেয়ে দুজনেই দোষী, তাই এদের এক করে নেওয়ার ব্যবস্থা করবো, যাতে বাকি সম্মানটা আমাদের বেঁচে যায়। কিন্তু বাদ সাধল ফারাজ তার একই কথা, রুহির পেটের বাচ্চা তার না, আর অন্য কারো বাচ্চাকে সে নিজের নাম দিতে পারবে না। এই বিয়ে সে করতে Rasgulla pani. Suki suki ni le tu, suki suki ni ni.